Ab jingma ka Man City baka ha ban yakon ya ka kelab ka balak ban penlem ya ke Liverpool ka badai ka redba jong ke English Premier League on setnamba haki artli ki jingala kai jong ka La Liga shibet kamet bat ha ka por chiteng senia ha ka jingala kai jong ka Real Madrid bat ka jingala kai jong ka Atletico Madrid Pedang sengba ya piki paralog sachisen chakane ke channel ke jingkerpat ikito ki bompat depan subscribe lada bisngau tenan iki video hakane ke channel singa babat ai jing kershan deka ba pin share like bat khamtam ban subscribe ya kane ke channel ka klub Manchester City ka badai ka klub ka ba khlain borba haka deuba Europe hakine kisnam ki bala no ka badai ro ka klub ka ba bon ki kenhun habaki kendo persya batka kila teng lepa thot bat kila singa kunyu bat kila singa sir ka mansen namar bakalong ka klub ka baklan borba hadu kata Henry menta kane ka kelam karukom yela ka jongka menta ka ayom yela ka jong menta usnam kalahyar ba hadu kata haka ba haka jingela ka jongka haka Champions League menta usnam kalenti ya jongka kala kutno tang nek ka playoff bat haba pet khamtam haka jingela ka jongka haka English Premier League ka bajulong ka klub ka balayo banra ya kane ka trophy haki lasnam lenter Henry menta ka ayam yela kai kaladon shaduk ka kerdan ka basau batkan salong ro ka jingma ya ka yo lese bakan om yo banrung wat ka Champions League ro hakane ka ayam yela kai ka bandang wan Henry ka dang don pat ya ka jing kerman lada ka dang la ban le bha hake jing yela kai ki badang wan jongka namar ngi yo i hake jing yela kai ka badang shudap jongka persya iko Tottenham kalala ban penlem ya ka da chiko lanot bat leng ba ka ne ka jing yela kai kala kiuno shekakardan kabasau hakamet yakan pon kumta haden kane ka jingjab jongka Man City kala pen kre yelade banya aireng shiber kamet haka jingela kai jongka FA Cup haka rau kabasan persya yaka Plymouth haka por khatwe chipawa haka por manmed kane ka klub Plymouth kade ka klub kabalada ban penlem yaka Liverpool kabade karat ba jongka English Premier League menta usnam haka ba ka Plymouth kala la ban penkut sendon ya ka lentia jong ke Liverpool naka ne ke FA Cup tang hakarau ka basau kumta ka Man City kan ha bane khon tenge bha ya ka ne ka klub khnang bakan la ban penlem ya ka shibat kamet haka ne ka jingela kai pat haka La Liga shibat kamet haka por khatwe baje manmet ka jingela kai kan long hap deng ka Real Madrid persya ya ka Real Betis haka ne ka jingela kai kan salong ka jingela kai ka ba itenan bat ka ba shong shit bha haka ba barok kenang kershan jong ke Real Madrid kitrang baik dik ba ke Real Madrid kan sala ban penlem ya ke Real Betis haka ne ka jingela kai namar lada ke Real Madrid kan syaram haka ne ka jingela kai kal ha ban hiarno shaka kerdan ka balai haka met ya kan pon kum joro ke Real Madrid kan ha ba ban ya kon tenge ya ke Real Betis namar ki hindrungut kirangela kai jongka iklam la ban mi badan namar baki don hap deng ka jing mensau kum u Valverde u Carvajal u Sibilos, u Milito, u Valejo, bat u Bellingham, u bedon haka jingcha suspend. Sakawai pat ka jingela kai, haka La Liga, kandai hapdeng ka Atletico Madrid, persya ya ka Athletic Club, kanai ka jingela kai, kanlong haka por chibaje chiteng, haka por chiteng senya. Haka nero ka jingela kai, ka Atletico Madrid, kan hap bej banjop ya ka Athletic Club, kenang baka jingtrang bat ka jing angno jongka, bandon haka kerdan ka banengkong, kan urlong lane kan pensuk yaka bakan kenjo syekane katong ka bakatemu namar kat haduk menta ka Atletico Madrid kadang duna setang cipon yaka badon haka kerdan ka baar bat yaka badon haka kerdan ka banengkong kata yaka Real Madrid haka kerdan ka baar bat yaka Barcelona haka kerdan ka banengkong kublai shibon ya peki paralog ki bajus ngau tenan ban pe ki video haka ne ke channel ngin skendo pat haka we ke video kublai shibon